pin lệnh nè em menta ka sngi pin lệnh nè em menta ka sngi. Today, will you go or not? Today, will you go or not? Ngan ham ban lệnh shaka way ban ka jaka. I have to go somewhere else. Nga ham ban lệnh shaka way ban ka jaka. I have to go somewhere else. Kataru kadai lingba ka kam ne kumno. Kataru kadai lingba ka kam ne kumno. Is that also true work or is that also true work or em ngan lệnh ban wat yaka kam. Em ngan lệnh ban wat yaka kam. No, I'll go to search for a job. No, I'll go to search for a job. Shadu shania pin lệnh. Shadu shania pin lệnh. Up till here you will go. Up till here you will go. Em kadai tang hapo shillong hi. Em kadai tang hapo shillong hi. No, it is within Shillong only. No, it is within Shillong only.